na ka Good News TV nga pedang sumhai pi baroh sya kane ka Bynta ka basaw jong kane ka Bible study ha ka Iadei ban ka Jingkylli Kiba tanrai syapang ka Jingpynbaptis ngisngaw tanan ba ha kane ka Bynta ka basaw ru idang don ya I pastor Lyndan Syiem nga pedang sumhai pi pastor sya kane ka program ngets kemba ki paralog nongpe ki yo amad ki kyrkhu lamba ki Jingpynshai ki jong pi ha ka Iadei ban kane ka pang ti hashwa begin ya syapang ba kane ka program ninya bu Khublei ki jingiasyllok kukpa jungibah beneng keburom ba ki jingro ai shimitrai me penla ingi sai sen pan bangindang pendep shushu ya kani ka Bynta ka basa jong kani ka program ka balong ka Bible study halor ka pang ka Jingkylli Kiba tanrai syapang ka Jingpynbaptis try ngi doni usyakri ujomi I pastor Lyndan Syiem ngets kem ba ka baroh ka bangingin yo pedang long ba ki Jingpynshai ki jong I kan long ka banwan her na ka ket ka jingisnai ka jomi try IT kini ka por ka berangsa ki kesang ki blei ki badan bor ki jomi bata ka jingalam ka jong mensim ujomi snowy ka jingkot kerpat ha ka kerteng ujisu ngu ada mapan amen Amen. Ti pastor ha ki Bynta ki baladep syakman ka Bynta ka beningkong ka Bynta ka baar bat ka Bynta ka balai basa menta ka de ka Bynta ka basaw bat ka khadu ti pastor halor jong kitu ki Jingkylli Kiba syai bat Kiba syongnia nakaktian ka jong U Blei ki Jingkylli bakla jong ki wei bat ki kenhun balang Kiba ngidei ban kial kanang bangin Iadei la di kan Ki Jingkylli bakla jong ki wei pat ki kenhun ki Iadei ban kiar knang ban Iadei la di Khublei kong Jingkylli ka wei ni ki Jingkylli bakla jong kap tu kat ni ki kenhun kalong ba ka Jingpynbaptis ka day tang da kaba pengam hagi jingiasyllok jomki lani hagi jingiasyllok jomki ladaran manu ki bana ka balang presbyterian jongi ki bakala ka bomut bat IT ala di hau Jisu kin dawa bet ban penbaptis biang da ka ba pengam kum ka balang presbyterian ngiru gi ju pelong jingiasyllok ngiru gi ju ai jingiasyllok ladaran ki bawan ban IT ala di ngiru gi ju ai counselling naga Bynta jomki ngi penslur bakin smart banwan chigi jieseng bat chigi school penpau bat chigi Bible study bat ngi ju kenturu bakin sngap bat kemi ya ka Good News TV henrei ngim ju hikai baki day ban penbaptis biang sa shisin kata ga di Jingkylli bakla jong ki kat tu kat ne ki kenhun kini ki kenhun ki bawan yalap syaki dekot jong ka balang presbyterian nda kita ki parabangeit ki IT ala de kini ki kenhun ki hikai ba day ban penbaptis biang sashisin da kaba pengam ki ongru lemda la pengam pimpat yo ya ka Jingpynbaptis ka bashisha ki not wat ban ongru lemda la pengam ya pi pimpat tikena balayo Jingpyn ngade ban pensyai hang ni ye ki khun jo ka balang presbyterian ba pim day ban sha yalam bakla namar ka Jingpyn kamsyong ha ka jingjelir jo ka lani ka jingbun jo ka ta ka kat no put ka lani kat no litar ka ka Jingpyn kalong bet da ka U Blei ling ba ka ngeit hau Jesus Christ kini ki kenhun ki kentat ya ka Jingpynbaptis da ka ba pensle ya ki kunlum kita ki kenhun ki wat daw ya ka rukom bat karta ki klet no pat ya ka kerteng ha ka bala penbaptis ingi ka kerteng ke jong U Blei U Blei khun bat U Blei un simakhoy Khublei shibun pastor nam tak tu ke Jingpynshai ke jong pi ti pastor ngi pha sas kan yu ka wei pat de ke Jingkylli ha ti kan ke Jingkylli ka de ka ba ngi ju yo snow ha ba ngi don ha pedang ke jing kendu ba kilok ki jor ki bhai masem ne na ki bade ni ki wei pada ki kenhun balang ne ti ke Jingkylli ka ong kum ne pastor balai ba ki khot ki wei pat ki balang ki scam ha ka jing sungu thu chapang ke Jingpynbaptis hala ka jong ka balang bat kim ju pet chawei balai ba ki khot jong ki wei pa ki balang ki scam ba ho ka jing sungu thu chapang ka Jingpynbaptis hala ka jong ka balang bat kim ju pet chawei ho kalong ka Jingkylli ka ba day shisha ringan su jubab lengkot kong namar bakadei syapang ki wei pat ki kenhun balang
Kiwei ki balang ki hikai ya ka doctrine of baptismal regeneration. Lani ka jingkapat lingba ka Jingpynbaptis. Ki hikai ru baka ka Jingpynbaptis ka sat ia ka original sin lani ka popten rai. Lapan rungi ka ni ka jinghikai hagi dekot ka balang jongki nadu bagi dang kena bat la yai ban ya kane hadu kin da rangba. Namar kata bon kim kan riasho na ka ni ka jingsoto. Henry ki balang Protestant pat kila kentat ya kani kejihikai nadu ko por juga Reformation haga spas nem ke bakhan rio. Kabalang Presbyterian kabut ya kejihikai jong ke Bible baka jingkapat kalong bet daga jingkala ka bomot bat ka jinget hau Jesus Christ kemunok pen im. Om da kanu ka jingle niam ka bashabar. Kata kalong nakawai kaliang. Nakawai pat kaliang kidon ki balang bat ki kenhon kiba kesan ke Jingpynbaptis da kaba ngam endalarang ba adult baptism by immersion. Ki hikai ba lada pimpat ngam empat tikena ba pilayo Jingpyn namar shim pendep haka rukom bat karta kaba maki ki batai. Yakini pat ngideban pensyai bha syapang ka lenti ke Jingpyn. U apostol Paul la hikai ha Ephesus lenong ka ba ar ka dekot ka ba pra. Namar daga Iadei lapan pi daga Jingiakren kataru na pihi kalong ka Jingiai U Blei. Namar kata ka Jingpyn kamlong daga no ka kam lani ka jingle niam jangi. Kumbaw apostol Paul lapan syai syusyu haga dekot ka babut. Ephesus arlen nong ka dekot ka bakandai. Dagi jingle ken ba unu yo ban sengaw sarong. Kong haba ngia kenduk kumikini ngideban pensyai kala ya kine ki dekot jong ini ki balang bat ki kenhon. Baka Jingpyn kalong bet daga Iadei U Blei ya kabangi pediang daga jinget hau Jesus Christ. Da kanu ka niam ka rukom kabangi pendep lah kanu karta lane da kanu ka rukom. Khublei shibun pastor. Teki paranong pedru ngatara kila yo ya kejing syah ya kabedai ba kani ka jingkylli kabang kylli pi mat ka jubab ru kalalong ka basmuhun tinginya pai mata sa sing na wei ba de ka jingkylli kani ka jingkylli ba de ngapan kan ma biang sa sisin namar ba kani ka Bynta ka basaw semua kan hadu ti na ka tu ka jubab jong pi syapang kani ka covenant baptism ngakwa ban beteng ya ka jingkylli kum ni hatudon ka jingiasyllok hapadeng ka Jingpynbaptis Kristan ka jingot share ki Jew. Ka Jingpynbaptis Kristan bat ka jingot share ki Jew. Hatu don jingiasyllok kata kalau ka jingkylli jong pi. Ka jubab lingkot kalong hoot. Ban pensyaya kani ngidon kaman sedang nadu u Abraham yau balai itu kumukpa juga jinget. Hoot u Abraham shim don kanu ru ka jingle niam da ka jingsat jingsum. Shim lasha mikva yau Abraham lemne shim mikva yano ru. Ka jingle niamu Abraham kalau ka jing ot share. Ka jing sha ot share yaladi bat ka jing ot share ki kunchen rang bat ya baroh ki badon haka yeng jong o. Bat karta ban ot share ya ki kunlung shenrang balakha haka yeng jong o. Kalong anda kila dap pras ngi karta pinshem haka kitab Genesis kalau nong bakhat nyo ki dekot shipo do kat saw. Kani ka jingot share kalau ka dak ka bashabar bau Abraham bat ka yeng jong u kilong ki jong u blei kilong ki brio jong blei kalau ka dak ka basakhi ahmad ka perthai baki don hapo kata ka jing hapo ka kenhun jong ka jinget don ki basothu bakla bat ki pensothu bakla baka Jingpynbaptis ya ka Jingpynbaptis Kristan bat ka jingot share ki Jew kadai ka jihikai tang jong ka balang Presbyterian kenang banginyo ban penkesan ya ka Jingpynbaptis ya ki kunlung ki ong bamangi ka balang Presbyterian ngihikai kenang ya kane kenang bangin penkesan bangi penbaptis ki kunlung henrenga kwa ba pintip baka ni kadai ka jihikai jong ka Bible kataru na ka testament ka batmai badai u apostol Paul uba peniasriem ya ka Jingpynbaptis Kristan bat ka jingot share juki Jew Jingkylli K.J.P siapa ka jingot share juki Jew bat ka Jingpynbaptis Kristan
Kay ka Iadei, hato ka don ka Jingpynbaptis Syiem, ka jubab kalong na kikentien jong apostol Paul, kolosai lenong ka baar, ka dekot, ki dekot katway katar. Ha ubala ot share piru, da ka jing ot share bomshim la tau de kikti, da ka ba lot no ya ka met ka do, ha ka jing ot share u Chris, ha bala betep lem bat u, ha kata ka Jingbaptis, ha ka bala penmi lem ya piru, da ka jinget, ha ka jing tre U Blei, u bala penmi pat ya u na Kiba Iadei. Hang ni ngakwa bangin syai kong, Deu apostol Paul, mendai manu pat, Deu apostol Paul, uba ringdur hapadeng ka jing ot share ki Jew, kum ki khun jong Abraham, bat ka Jingpynbaptis ki Kristan, kum ki khun jong ka jinget hau Jesus Christ. Namar kata, dei halor ka ni ka nongrim, baga reform theology, lani ka tup ki Jingkylli Kiba rai jong ka balang Presbyterian, ya ka bangiladep ya keren ka part 3. Ka reform theology ka sngau thu ba la ban ring Jingkylli na ka dak ka ba shabar jong ka jinget ka testament ka barim sya ka dak ka ba shabar jong ka jinget ha ka testament ba tmai Henry wat sngau thu ba klapat ba ka Jingpynbaptis kalami bujli ha ka jaka jong ka jingot share kam day satya ba ka Jingpynbaptis kalami bujli ha ka jaka jong ka jingot share Namar ki Jew ki bala dep ot share kin hap ban Pynbaptis hi lari ki wan bad long Kristan. Ka jingmut kalong kani kumba ka jingot share ka kamday ka paso jong ka jinget henry kalong tangka dak ka ba shabar jong ka jutang o Abraham kumjuru ka Jingpynbaptis kamday ka jing sat ekipop henry kalong tangka dak ka ba shabar jong ka jingpynkhut nagipop kadak jong ka jingiasyok lang ha ka jingiap bat jingmi pat u Jesus Christ. Haka juk kurukom. Ka jingduwai utrai ru kamdei ka pasok jong ka Jingpynbaptis. Hendrei kalong tang ka dak ka ba shabar jong ka jutang bat mai. Ka Jingkylli na kitay baroh kalong kani ban om penlong pasok ya ka dak ka ba shabar. Hendrei ban kampen le jingmut ya ka jingtrei mensiem ka ba syapo. Ka pasok ka bala kedau da ka Jingpynbaptis kadai ka jingkala ka bomot ka jingiapno ya kipop but ka jingim ka batmai how Jesus Christ. Ilayo e kiti syai ba pene ana pi pastor ha ka bedei ba kani. Ka ngeit scam ba ki parlok ki ba pe ya kani ka program ru ki liyo jing syai. Ti pastor kado ya wai ha shwa bagi perkut atat ya kani ka program. Pirang don ke ke ba pi kwa ban. Om. Khublei shibun kong. Kado ya wai ngakwa ban penpulih. Ya kani ka shithi hakmat jongpi barakmat jong ilang baroh kiba kmi badio snow ya gede ka program lingba ka Good News TV kani gede ka shithi na u senior executive secretary jong ka K.J.P Synod Sepngi sya ki secretary jong ki presbytery baroh halor ka subject ka Jingpynsyai halor ka Jingpynbaptis arsin di kong kerpa de pibat soba ban pulih ya kani ka shithi ya rap lema pi kong Tongan pulih kumbakalong mo. Kasi jantia Presbyterian Synod Sepngi, Presbyterian Church of India, dated Shillong, Hanyaw tarik June Arhajar Arpuar. Haki Secretary, ki Presbytery, K.J.P Synod Sepngi. Subject, Jingpynsyai halor ka Jingpynbaptis arsin. Para syakri hakakam utrai. Katkum ka subject haneng, ka dorbar jingalang perkatkam ka kasi jantia Presbyterian Synod Sepngi, balalong hakabalang maunay, hakitarik chipo hadu katlay March arhajar arpuar, Jingiakren da kabasngok khia, yakakam balawan na ki Presbytery, bagiladon ki parabangeit ni kidkot kabalang, Kiblasya Pynbaptis arsin, habaladep Pynbaptis yaki hakabalang bakidon. Kador bar sinod kala IT, bat ay boru haka executive committee, ban perkhan bat banle yakabadon kam. Kumta ka executive committee, ka sinod, balalong haka laipuway tarik me arhajar arpuar, kalaya kren yakakam, bat kalaya kut, ban ay jingtip syaki presbytery, bat penpoy jingtip syadu ki balang kumne. Baningkong,
ba ka Jingpynbaptis arsin kalong ka babakla namar ha ka Bible la ong syai don ka way kamen bat way Syiem kumbalak hot ru ya pi ha ka way ka Jingkermen kata ka Jingkhot jongpi way utrai ka way ka Jingeit ka way ka Jingpynbaptis episos kalenong ka basaw kadkhot ka basaw hadu ka basan ha ka Jinglong kum ki briu kidon shibun ki Jingiakren badon kam ya ka jingduwai namar badon hapadeng ki Jingpang jingsitom hapadeng ki Jingtenju bakrau jong ka Jingim habasyam kum kita ki Jing kadon kam shisha ki Jingduwai banduwai hi daladi ban pha duwai lem ha ki nong syarai ka balang lakalong ki pastor bat ki temen basan ni ki nong duwai badai ki parabangeit jong ka balang kidaw jong ka Jingpynbaptis arsian pan kilong badon na pedeng kinong penduai kidon ru kibana kiway pat ki kenhuon balang baka Jinghikai syapang ka Jingpynbaptis kalong kabaya pher na karukom bala pendep ha ka balang Presbyterian kumta habasya penduai hai ki bakum kita ginong duai bat bud sin kida kringru ban rungno bat ka balang bakidon maki da ka bapen smutho baka Jingpynbaptis kam patlong ka babiang bat janai bat don kam ban Pynbaptis biang buon ki basngo day ya kata bat sya Pynbaptis biang kabalong ka Jingpen Kane ya ka ktien U Blei badon tangkaway ka Jingpynbaptis batru ya kariti penyait balang kabalang Presbyterian kari India lenong kabaar number 1 B2 kabaong kabalang kakhang persya ya kidkhot jongka na kabapediang ya ka Jingpynbaptis arsin kasinod na markata ka ay jingtha ba Jingpensyai kumni iway ba ka Jingpynbaptis arsin kalong kababakla bagi parabangeit kinkyar na kabalet pa duway siya kiway pat kiba day na kabalang Presbyterian kanang ban yo Jinghikai bakla bat siya Pynbaptis arsin tangkumta ngeit pila smooth ho khublei shibun ubaburam yapi Reverend E.R. Kharkrang Senior Executive Secretary khublei shibun ifiru kong philaira ban penpuli ya kani ke shithi now Senior Executive Secretary jong ka K.J.P Synod Sepngi kani ke shithi ka baka Synod kala pha sha baroh ki Presbytery po ka K.J.P Synod Sepngi bat kumto kila pha sa shiki district bat shadu ki balang ban yo ban pentip shiki parabangeit ya ka Jinghikai jong ka Synod Halor ka Jingpynbaptis bat ka ba mangiru kum ka balang Presbyterian mauro ngila sodon kam ban kentup ha ka di ka kot ka bangila penmi kanang bagan long ka Jingshai ya ki parabangeit be baroh te khublei shibun kong era ban penpuli khublei shibun pastor piru te nalor jong kani pidang doni ban ong pastor khublei kong ya ka Jing yarap jongpi ban shim ka ni ka interview bat ban pensyai ya gitu ki Halor ka Jinghikai shong tanrai syapang ka Jingpynbaptis ngakwa banong kumni ki parabangeit ba pide banda perkhat bha syapang ka Jinghikai shong tanrai jong ka balang Presbyterian kumbala pensyai pi hagane ka Good News TV pimde ban syai alam bakla hagi Jinghikai ka job menta ki ba pet tang ka rukom ka ba syabar bat ome ka Jinglong Syiem ka ba syapo pimde ban syunget kat ka babatay kiway ki balang bat ki kenhon ndre pide banda yit benia bat banda pensyong nong rimbha na ka ktien ka U Blei tagata ndre ngila ruban kylli ki balay ba Pynbaptis ki kunlong jong ki banget kumbala pen inuksa ha ka testament batamay ka Jingpynbaptis ki kunlong ya ka oikos ya ka household ya ka longying jong ki banget ka day kat kum ka ktien ka U Blei balay ba pipen kesantang ya ka way ka rukom Jingpynbaptis da ka bapen ngam bat pikentat ya ka jingmut ka bapura jong ki kentin mikva bat baptizo kata da ka bathe lani da ka basenret lani da ka bapensle kidon shibun ki rukom jong kini ki kentin mikva bat baptizo kini kilong ki Jingkylli bagi parabangeit kin perkhat ha baki kendo ba kiwai pat ki ba persang Banghikai bakla ki hoi ti khublei shibun pastor lang ba jong kitu ki Jingpensyai ki jong pi ka way ka Jingkylli hadin ka way pan ngili ulum shibun ba ki Jingtip na pi bar nga kermen scam ba kini ki parlo uru ki papet ya kani ka channel kin yo mat shibun ba ki Jing hikai lang ba jong kani ka Jingpensyai ka jong pi bar nga kermen scam
ba na ka wei ka por sya ka wei pat habang yit ya ki Jingkylli Kiba Iadei ban bu Jingkylli Kiba Iadei bat kini ka Jingpynbaptis kalabiang yang bangin Syiem na ki tu ki Jingpynsyai ki jongpi di khublei shibun pastor na por ka jongpi ilayo ban pendia chaprai kani ka program na du ka Bynta ka paning kong ka baar ka balai ba kani ka Bynta ka bakhadu tu U Blei Un don kat bat pi inayo ikamet ka pakot ka khia bat ba pinang la ban syakri khamha na ka Bynta ka kam ke jong u hakipur baroh ki pandawan tinga kerpa di pi pin aya ke kyrkhu Khublei shibun ki parabangeit baroh tingin ya bu jingduwai bangin yo ka kyrkhu penwai tongin ya yen ni ka po Ngiangu ime atrai bangilala ban pendap igini sau Bynta jong kaneka Jingikai shong tanrai shapangka Jingpynbaptis ban ngi kerpa me ko trai be min kyrkhu ki baroh bangila ai kin long shisha ga Lyndan Syiem ye ki parabangeit jongi kan long Jingpyn scam ye ki wei pe wei shapangki bala pendap na ka Bynta jongki bat ka Jingkentui ki bakin nang roy ha ka Lyndan Syiem kyrkhu ye ki wei pe wei bat ki long ying long sem jongki bat ingi rukumjo banginang la ban syakri me khamba ki si ki jim jongi ni pani ki ni baroh ha ka kerteng ke jong trai ba nong penim jongi Jesus Christ ka jinga ke jong Jesus Christ bo trai ka jingi ba ka jong blei buk pa lamba ka jingiasyllok ka bathyang ka jong un sim ba khoi kin yai long kin yai sa rengkat lembat ngi lembat ki rew ngi ru ka leng satla ka ni ka pertai menta bat shadu ki arta bom ju ko ru amen